Sachin pat ngapeng sombhaban ai khublai phi baro ik pelok ba e ki jongai ki blolong kinong support kinong kersan ba yo ne channel jungi te kan ka por bar khlemat ka bamanta ngakwa banwan ra apeng jung phi ka wei khana ka bas ngosen e si sha haduk data ka bolong sephang ka wei ka briu ka bal IT la de mat ban sim na ka banta ban sakri ki duk ki suk hakan ka sla jo ka prathai kham tam hakan ka ri India ka ba e ki jongi kene ka long khana sephang ka wei ka briu ka ba don sibun pha ki khun suat bakari ha ka ba bun na ki long ba ki dei ki ba kala sukhar na po madan madi la ne la surok ha ka ba omdon su bakam yaki ha ka bala su I bat subrat yaki kumto ha surok la ne hamadan madi henrei ke ne ka briul ong ba kala lum lut yi tai khun suat baro bat kala ri kala sumar bat kala penhe pensan yaki ha ka ta ka yeng ka jongka bat sin ha ko ka sngil ong ba ha ba ka ne ka briu kam don su u khaw ne kam don jingbam ai su na ka banta ban set ye ki tagi khun suat ha ka ba kala ri kumta la ong ba kam ban se ban mi surok na ka banta ban lek pan pisa la ne ban krong ban yo ai la ka long na ki briu la ne na ki dukan na ka banta ban sai tai khun suat bakari bat haba kala po ka wei ki dukan ka ba he ba ha ka ba utau briu bolong to trai jong ta ka dukan la ong ba ulong briu ba isi bhai ki nong krong long bakala pediang itai kiti jong ka baro artli na ka banta ban yo ai na utau trai jong ka ta ka dukan henrei ka ta ka pol ong ba utau trai jong ka dukan ula bentiu dak umbia jong u halor jong kislakti jong ka ta ka briu bat hakat ka por ka ba kham so phala long ba ka ta ka briu kala phai da ka dur khmat ka ba snoret ta khmat jong u bat kala ong khuble sibun ya ka ei baro ka ba phlale na ka banta ka jonga henrei menta nga kerpat ya phi sobha ba pen ai na ka banta bangan yo ban set jing bam na ka banta gi khun ki jonga da ka ba phai ru se kitai khun suat ba pli ki ba kari bat haba ta obre ola pej bat ola yo sngow ka ta jing pen phai kitin ka ba jam ki jongka long bakala kata sisa haduk ta ya ka do not ki jong u kene ka long ka jing thu khana siphang ka wei ni gi bre ba pau nam pha ha ka prathai kata ka dei komodar teresa te som ne ya siphang yi kene khana karpat ya phira da bisung tanat sum phasa share like mat kum jur wan klet ban comment kum no pisngo holo jo kene khana knet siphang ka jing im jong ka modar teresa la ong ba ya ka modar teresa la kha ha ka ar pru tarik jong na ka so jong ka snam sejar khandai spa si phau ha ka chnong skop ji ka badon ha po not mikodonia la ne ka mikodonia ka ba phang chate ha ka ba ki kimi ki pa jong ka ki dei ki trai chnong na kari Albania badang ha ka arta ka badang khat asnam long ba kala yo sngoy ka jing khot ka jong ublei na ka banta ban yarap ki badung bat ki basitom ki bajenjar bat ha ba kala don khat prasnam ka ta long ba kala ino ki yeng ka sam jong ka bat kala lait ban long kum kata ke sister of Lito ka badon ha po Ireland ha ka ba kala yo ban pule ban tip ru siphang ka ten English jua ba kan wan sari India bat haba kala poi hari India ka snam sejar khandai spa arp khandai long ba kala sedang ya kam jongka ban long kum kata kanong hikai ha po Saint Mary High School ka badon ha po Kolkata andre he bakal yo I kata ka jingduk ka bakrao bat ka basir khai haduk data ka badon ha po jong ka negeri India ba it jongi long ba kala kata sisa ya ka haduk data bat dei ha ka snam sejar khandai spa Sanpo long ba kala kut jingmut ban seng ya ka wei ka seng ka ba ka ai kerteng ka missionaries of charity ka balong ka wei ni ken hun jong ka balang na ka banta ban IT ban sakri ya ki baduk na ki baduk tam ki badon hapo jong ka ri India bat ka ne ka kam ba bha jong ka long ba kala long ka jing ker khu ka ba krau si sha haduk data na ka banta ki khun suat ki khun rangli ban kham tam na ka banta ki tu ki temen ru ki bom don ba pik ba jingo su ya ki ha padeng kata ka jing long temen ka jong ki bat ling ba ka ne kam ba bha jong ka kala pelong ya ka ba kan long ka wei ni ki briu ba pau nam tam hapo jong ka ne ka sla prathai hi baro ka wei ha ka ba ro ki nok sensar bat ki sim jong ka prathai ki thu lut ya ka bat ling ba ka ne ka kam ba bha jong ka na ka banta ban le isnai bat ban le bha ye ki khun suat ki khun rangli la ne kita ki kiduk ki rai toy ha ka ba omdon su ba pik le ne ba jingo ya ki kala pelong ya ka bakan yo pediang ya ka Nobel Peace Prize Award ha ka snam sejar khandai spa nyop khandai ka balong ka wei ni ki award ke ba he tam ha ka parthai na ka banta ki bre ke bla don ke jing no senyang ka ba krau ha ka imlang salang la ka long ling ba ka tho ka ta la ne ling ba ki kam ke ba bha jong ki ha ka imlang salang ha ka ne ka sla jong ka parthai
kane ka long kat tu kane ka khana lingkot sapang ka jing im jong ka Mother Teresa ti tu mentang nya poi beno sya ka khana ka bang kwa banya thu ye phi ha ka ni ka por khlim mat ka ba menta Sisin ha ko ka sngi long ba ba om don jing ba mai esu ha ka ta ka ying ri khon suat na ka benta ki khon suat ka Mother Teresa long ba kala khot lang yi te khna ba ro na ka benta ban ya dam kho siu ban wai jur ha ublei mo nyarap yi ki kin yo jing bam ha ka ta ka sngi ban hadin ba kila dab ban wai long ba ka Mother Teresa klami si surok na ka benta ban lek krong na ne ban lek pan na kita ki dukan ke badon hang ta porut surok na ka benta bakan yo ban sabam mi kita ki khna ki bala thangan ban nang ta long bakala lek ha wei unong di dukan ba ringkat da ka jing sorit bat ki slakti ki bala payar kala ong yu Sengobha se ban ai jing bam ai lam yanga na ka benta kini ki khna namar kim don jing bam ai su bakin bam hang ta ta unong song dukan bolong ubreu ba isi bhai ki nong krong long ba ula bentheu da ka ambia ha kita ki slakti jong ka Mother Teresa klam da kran ai wat tang sikin tenru nang ta long ba ka Mother Teresa kala nyat ye kata ko ambia dak sari jong ka ba dak dur khmat ka ba phu samrkhi bat ka bas ngorit kala ong ye uta unong di dukan kublai sibun ye ka ai ka ba plale baro na ka benta jong nga henrei menta kerpat rit ye phi ma phin sobha ban ai jing bam ai na ka benta kini ki khun suat ki jong nga hang ta long ba ta nong di dukan ola dap da ka jing sngo kendiet ber ka jing sngo lingo ban yo sngo ko jubab na ka ha ka ba opar khat ha jaka bakan bitar bak dom yu pen ban ka pen i pen ban ye ka ta ka jing i bat ka jing kloi jong ka ban map yu bat kita ikin tin bat ki jing kren jong ka long pikila kata sisa ka dok nut ka jong u hadu ka ta ka wala pen long yu ba undapan map sisa na ka Mother Teresa bat dailing ba kata ka jing long ka bas ngorit bat ka jing long ka bayesa jong ka Mother Teresa long ba kala pen kala ya ka dok nut ba ikor kom perkhat ka jong uta utrai jong ka dukan nadu ka ta por bat klip bat uta ubri ubal julong uta ubri uba isi bhai ki nong krong hendre nadu ka ta ka por long ba lolong unong yarap uba kraw tam hakaba haman ba ka Mother Teresa ka don kam la ka long ki jing bam na ni ki ki jong don kam na ka bentai kita khun suat ki bakari la ne na betai kita ki nong pang ki nong sitom ke ba kusumar ulong bal klohe banyarap ye ka hai ki por baro te ka tung gila poi se bakut jong ne khana bat na kerpat ye phi ada episode tenat ye kene ka video so bahasa share like bat kum juru wan klat ban subscribe bat sakawai so bahasa comment hapo jo comment section kum no pis ngau halor jong ne khana ka bangon ra pedang jong phi kene ka por tak ada ne siam pat hakawai ke video kublai sibun ye phi baro